kublai session pan kublai step ipi bro ke step su keman ti mantakasngi ngan puli ka kitab jing start kal nong ke ba kendai ke dekot bakat ar aduk kat pra ti ngan ong ipi ka tenrai jong kapam tenrai jong kapap ke ding bisni tenrai jong kapap ke ding bisni ti ngan ong ipi baro ba ki ba ublai hi upenya ngi ki bring ngim so tu ya ka jingle jong ublai ti mano ken bantip hatu lada ngakren abaka mansiem kapha ki ong lada keren palat kemut dala keren palat kemut kan kala ban yalam bakla ki ong ru hana bala puli ke bible lada pimpat senguthu kemut kan yalam bakla kumno ke bible kumno kan yalam bakla ti dena kata daung su ong ipi ba ya ki bang ngi kibriu ngi perkhan lada ngim ngam jeliu ti kumno pedengin in senguthu lada ngi puli ke bible ngim puson ngim perkhat jeliu kumno ngin champhang ti ka ba phila man peno mensim ya ka jingit baskham ka junga phinomla dari leru dena takadau ngam ye kran ye kata kemut ka jing sisa hi ka thang ka jing lamler hi ka thiang ti dena takadau ba baro hi banle e kamon jong ublai kaptai ni thaj ban sngap ru ti dena takadau ka baro ka ba ngi perkhat kibrio ngim sim lo sungthu ya ka kamon ka jong ublai ti menta ya ka bangangan puli kitab jing stan ti to ki baro ki ba ngi sngew ngi snap ban tang ki bamon ken lada phimon snap lada phisngew ya ha snap sngew ya ha nai snap ti lada phimon ban pej kemut pej lada phimon bahab nai pej ti kamdon ke jing penbor ino ti tangkata hi ba ngang skwa pensai phi namal dang ikran ni katang kin soong pada ba kataru ada player ti hot de piong bala ada player hot ada player ba dang suan puli bible ba dang ada player ti man step ru suan puli bible ada player man miet ru suan puli bible ada player tadi nak takadau tangan puli no naka kitab jing start kal nong ba khandai ke khot khat ar hangta ken kat ka bang ale kan long ke pediang hun ngan bisyari upa jong mer ka hok bat ngan long ubabet ye ka khet ukpa jonga ubri ubala bantip ya ki jing thumu ublai ne ka ka ba ne ubala ban ithu e kamon utrai kinia jong kibrio ban yap kim long kam bat ki jing thumu jongi kimne scam naba kamet ban sayam katan arsut i kamansiam bat kani kayeng khandau kasion langet e ki jingmut jing perkhan ngimnang antat wat e kabadon ha khandau wat e kaba ngikot kanjo ru ngiyo da kaba te manoken ubala ban syam don ayu habneng ubala ban tip ya ka jing thumu jong me lamda me ai jing stan bat me la pha mansiam ba kho jong me naneng tang da kumni ya kilti ya jong ki ba ha khandau la pan ben ya ki brio la hikai ka ka ba pan sngo bha ye me bat la plat im da ka jing stan kani kaktin blem te dei nak ta dau ba toda purkhan toda puson
bun sin haba ngang perkhat ila dia ba kamlong ya ke yanga bangan chus ngap mo kamlong yanga ba nganom pen I ti ladang pen I ru buan ba pia dom ti dan ba pia sngosi long thi kumba pen sngosi ti ngai si ong ha kaman siam ke jing sisa hi ka thang ke jing sisa ka thang bro kambang ra de nang ta daw ke jing lam ler ka thiang ba ke jing thok ke jing bisini ka thiang ba ti ke jing start ru ka her ningi kibrio ngisngau bang ila start pelan handre ke jing start ka ya keleng jar uta ubawat ika unsiam te topan ten sai to te ten sapli ong kaktien ublei ti kamdon ke jing pher ya ki ba phi penle ranya kene ke perthei ngan ong I phi kabha ba phi ong be uni ubrio ubapo kabha ba phi ong be ba uni ubrio udi balam ler kabha hi kad ba phi ong namar balei salei ke jing perkhat jong kibrio kiba ya kamet upde ban tep akan dew ngiapan perkhat na ka banta kamen sim jong uta ubala thawe kani uta utrai jong kani ke jing im ngiapan perkhat kumno bangin penun burom ya uta utrai ke jing im ubala thawe ngai phi ngide ban sngo tho bha de nak ta daw ba perkhat bha ya ki ba ngi de ban le ya kamon ko jong ublei de ba ublei u nang it ya kani ke jat bin riu jongi udang sngo thu bat udang map yangi handrai ukwa yangi bangin kala ka bamut tia ka syong kamon jong kibrio pm ka perthei phila banjit kano ko bha kano ko bosnio kat wa pimon tri tang kita ki populie bat ki bangam jelio hak tien ke jong ublei kita ki sngo thu handrai lada phi pulie tang ban pendep dei ti kamno ko ba ti tang kini kentien kublei sibon fi bro